Daga cing temu ban pelaj I khon samla nang cing di bas new kum drugs bat kiwi de bat kum jur ban kring I khon samla ban eji kamile kai ka 17 not Shillong block Trinamul Congress hak 100 rek nailar ajar fuar kala play paj ba daga lempong ile kai football yaga de lempong la play perdar daga kong LGV ji renja bade ka kertong ka TMC nakati constituency lembar ba chim sungdo bade vice president ka TMC Mekhlaya hak cing sakhilang ki paj ba nakaliang ka kong LGV kala pentep bakidan ru arfau ligi kenhun ki be shimenta ka Lempong bagi biora ekanam ladu kinyo ekasong pisa ka silak tengka kat bagi buan baar kinyo san pawajar Kebeningkong ya kai ka bang temu ban pen organize ya kan ka knockout football tournament ta ka 17 not Shillong block Trinamul Congress ka constituency ka jongi kalong play lenti na menta ki khna samla ki jongi khnang ba ki yo lat ba kinum sakma shane shatai ki yo ban ya participate ki yang ki sports maga jing temu jonga kwa bangan ra bangan kentiu ya ki youth ki jongi ha ka jelahi barok kawai ha ka constituency ki jongi bangin stang hina do ka grassroots level bangin petlut ki youth ki jongi ki badok ki basuk ki ba imsak mana mar hanga hi ngalumrut ki barok ngam judan bangan pet ki balong kum ne ki balong kum tai henrenga nga khot bet ki ba ali to wan ya le kai kani kadi tang ka bastang ibaret renang ni shakmat in ya le ban pen involve ki youth ki jongi ki khna samla jongi ki long kumi ki jongi pat kum ju ki rang baru baking long kita ki active participant ki sports ki benta ki ba pher ki bangin organize ka party ki jongi nang ni shakmat hakani ka tournament ni team ki blashim benta ki ar hotel ka cash prize jong kani bangile ka knockout ki ba job ni ai shilak ba ki runners ni ai san pojar